kajing kublai ye pi barok ki para mengit biit ki parlok ki para jor sesisin pan kabalang presbyterian nong thamai kapadiang sobha ye pi sesisin syakane kajing mani kajing syakri kajing ublai lengba kane ka YouTube channel ngilade ban beteng kini kajing mani syakri blai namar bangidang don hapdeng jong kane kajing pakhang naga bentau ni uklam ubadon hapdeng jongi para bangai biit sesisin ngi pediang sobha ye pi bat ngi penpau kajing sngongu ublai ba nakapor skopor nganget babun hapdeng jong pi phim jupep ya kaban syak skor bat bani simban talang lembat kabalang ha kajing mani kajing syakri kajing ublai lengba kane ka YouTube channel te shwa mangini at sakmat tong ngine pai shu ublai ha kajing duai kren atrai ngi syak skor ha kane kapor ha ka bangi pai shu ka ktin ka bakut ke jong me ban wat bat bani sngo na me ya ka kubor ka ba me makren ngi kham tam ha kane ka sngi ke bangi ken mau ya ka kum ka sngi Pentecost ku kenran. Bediang ku kenrat ikini kijing duai jing khot kerpat jongi. Haka kerteng ke jong uji ku sengi duai. Amen. Ki para bangai bi ngidon hakini ke sengi ublai. Man mani ban syakri ublai. Lepen kan mau baka deru ke sengi ke bakerpang. Ke bakeleng satlak ke pertai kum ki kon Kristan. Ki balang ni rakhia ya ka kum ke Pentecost Sunday. Ke sengi ke jing pen kan mau. Ya ke jing wan hiar kajang umen sim bakut ublay. Para bangai biit ublay un kurku yangi lengba kani ka sngi bat kani ka jing syakri ka bangin yo hakani ka sngi bat hakani ka klip hakani ka por. Ngin ya beteng da ka bangin ya snok tilang ban ya ruai ka jing ruai ka bashispa arpo. Ka jing ruai ka bashispa arpo. Ban nga khot ya pi le si pilap bandon haying haki jaka syang ka bapidon. Ba pin plit iki kot jing ruai ban ya snok tilang haka bangin ngin mani ngin syakri lam ublay daga bangin ruai lang ya ka jing ruai ka bashispa arpo
Hakan iko por pan. Nginyok snow no. Ya kejing pulien ka ketin ke jong ublay ba kejing duai. Lengbai teman masan jungi teman masan IR Dakar. Bara din bai teman masan ila dep pensium ya ke benta ban pulien bat ban duai. Ngin sa yok ru ya kejing ruai ka bakerpang. Na ikong Emily idari barikit. Ublay un kurku yengi. Haka bangi syak skor. Ya gini ke benta ka bangi nyok snow. Haka ni ko por. Kajing pulien na kaktian kajong blay kalong haki light li ki benta. Naga gospel kajong Yohanes kalau nong ko pakat sao, ko dekat ko pakat san duk kat nyau. Naki kam ki apostol kalau nong ko benengkong, ko dekat ko pra. Bat naki kam ki apostol kalau nong ko ar, ko dekat ko ban nengkong haduk ko ban riu. Kaktian kajong blay ko ong kum ni. Ladapi i jenga, tu sumari ki hukum jenga. Ngarungan duai yau kupa. Dun ai pi wei pat unong pentengan. Ba unyo yai sa lambat pi halakarta. Yang mensim ke jing sisyaken. Yau ba ka pertai kam la ban pediang. Na ba kam yu iu. Lemne kam itu iu. Pin rei pi itu iu. Namaru yai sa bat pi. Un longru ha pi. Henre pin yo diangi ka bor. Ndalawan mensim ku ha pi. Bat pin long ki nong pla yanga. Ha Jerusalem, bat ha Judea Baro, bat ha Samaria, bat hadu bakut ke pertai. Di endala poi ke sengi Pentecost, ki Baro ki lai don lang ha kawei ke jaka. Di kendit lawan ke jing sawana beneng kum kel air ba babe kertep. Bat kala pendap ye ke ying barok kawei ha ka bekile syong. Bat lapau haki ki telit ki bapait penat kum keding. Di kalau syong halor uwe pa uwe naki. Bala pendap iki barok do mensim bakui. Bat kile sedang ban keren haki we pat ki telit. Kat kumbau mensim ula aibor iki ban keren. Di ladon ki jiu ki basyong basa ha Jerusalem. Ki beri ki berublay naki jat ban riu barok ki ban napok ka beneng. Di haba kili yok sengau ya kani kejing sawam. Upat ba ulai wan lang balo sengau lungo. Nabau beriu barok ulayok sengau bagi keren haki ketin jong u hi. Ublayun isnaiban kerku ya gajing pule ba gajing saskor gajing i. Ya ka ketin ka bakut ka jong u. To ini let lang sublay gajing duai. Au blay ulong kupa jong i ba beneng. Iwan hang ni kapor ba ka klip mat ban aingu eme. Namar gajing i ba gajing isnai ka jong me. Ya ka ba me isnai ban don kat bat ngi. Oi wat la hapdeng kani ka lockdown ka bangi hapanya lengba namar ka jingwan jong kani ka klam coronavirus kan kanat buma panban ka ketiga bodon bor ka jome ka don kat bat ngi bangi la ban long kumni ka bangi long de ka jing ihit ba jing isnei ka jome malay don kat bat ngi ka jing im ka jingi ka man la ka sngi hapdeng ki jing shem ki jing kendu ki jingi ki bon panban ka bor ka jome ka kishan ngi kan kanat buma Bawat hapdeng kita ki eke barok te turaji sbi ngilala banya cekmat kajing im kajungi. Iwan ni kaban aingu yame kain kenrat babhana buntak ni kapor kabakodor. Hangi don shipor hakani ka yeng kabakut kabakentang kajong me te turaji sbi ban lengba. Kini ki lat ya ki bamela play hangi kain. Jong ka media kain ka teknologi. Ngila te turaji sbi ban pen priang ya ka gospel kajing pen MA ka jome. Ban ngila te turaji sbi ban dan ru halaki jong ki yeng ki sem ka jingi ban yo ken kelat bat ka benta ya ka bani syakri lang ken kerta ya ka kerteng ka bakut ka im bat ka badan bor ka jome iwan namar kata kini ka por te turaji sbi ban wat ya ka khamat ka jome te turai hoi kalong ka sngi ka bakentang ka sngi ka bakerpang ha ka bakum ki banget yo ban mani ya ka yo ban syakri ya ka bat ban ken rakhi ya ka kum ka Pentecost Sunday ka sngi ha ka bangin ken mau ya ka jing wan hiar ka jong men sim khu jome halaki jong ki senran bat ki banget ki jong te turaji sbi bara bakum kini ka por ba ka sngi ken kan rat ba ikan mau te turaji sbi ka jing wan hiar ka jong men sim khu jome
me mangana dwai te trai jis be ka ba me min isnei ken kanat ba ba men pendap yangi ta ka bor ka jong men sem ko jong me we pi we baki ke baro ken kanat ba ba ka bengi le ke baro ka bengi perkhat ke baro ken kanat ba ba ka bengi kren kin long da ka jing lam ka jong men sem ko jong me ban ngin long ki sakhi ki jong me te trai hang no bengi don te trai leng bagi sap bat ki talen bagi ki bentai ka ba me ai hangi ken kanat ba ba adwai namar kata men simti ken kanat ba ba ken ka por ken kanat ba ba jong jing sakri ka jing yame te trai jis pe hoi da shisha ken kanat ba ba klam ka jing pendap ka jong men sem ko jong me nginum la bal e ru em te trai jis pe ni long ki bat lot bor te trai adwai namar kata ka ba me men isnei men simti hingi ken kanat ba ba pun ko je ka do not ka ngit ka jing bat pendap hingi ka bor ka jong men sem ko jong me kanang mi nang la man ya chaprang ka jing im ka jing trai adwai ken kanat ba ba bagi program ki bangin sayo akan ni ka por ba ka khlemat akan ni ka no phai sungi oi ken kanat ba ba na ru ka ba jingrai ka bangin sayo while hoi ki wei pat ki bentai ka bangin sai yeshim ken kanat ba ba hoi ngat wai ka ba me isnei men ka khu ya ka wei pa ka wei ka benta te trai iki nong yeshim benta baro te trai jisu in ka dot wai ka ba me isnei men ka khu ken kanat ba ba hoi kham tam ni lo jong shakri jong me wan sam ka khubor ka tin ka khu ka jong me ka dot wai ka ba me isnei men ka khu ya u te trai jisu in hoi pen sle u te trai jisu in pen dap u ka bor jong men sim khu jong me biki kentin baro ki ba mi no na ka sentur ka jong te try kin long te try jis we ka kubor nam ta jung i we pi we but kin long si sa ka kubor na ya ka ba me kwa ingi bangin yo sngo te try jis we oh ya bangi sa skori jing si sa na ka tin ka ba khoi ka ba tang ka jong me ka dwai ka ba me is nei men play ki do not ki jung i te try jis we bigla man yo sngo ka sur ka jong me te try ba me kren ha pa deng jong i te try jis we but ya rap ingi but kren yangi ken kan mo ba i we pi we te try jis we malung ba ka tien ka jong me te try in yo ban ma ye ka jing sham ban sim ka ba thmai in yo ban ma te try jis be ye jing thmai bor ken kan ba ba bat ki jing ko jing mot ki ba thmai bangin ai em ye ka jing em ye ka ban pan so ba ye me te try kat bagi sngi ki por ki nang ya te try ka jing em ka jing o ngi dwai ken kan ba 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 me nang don kat ken kan ba ba bat la ka jong ka balang hi ken kan ba ba baro ka we te try jis be bat ki banget ki jong ka baro te try o ngi ai ngo ye me te try baling ba ka jing wan hiar ka jong mun sim ko jong me te try jis be sakri jong me ki yo ka bor te try jis be ban na ye pentulon ka kam ban man yalam ye ka gospel ka jong me try namar ka ta te try isne ban pen im la ka jong balang ban ang ye pendap ye la ka jong ka balang da ka bor jong mun sim ko jong me bingin ang la ban tredap ye ka kam ban ang la ban yalap ye ka gospel ka jong me sa ki perthai baro ka we hi try ngi dwai ken kanat ba bat ka jela bat ka rihi barok ka we te try ignong sansara po jong ka nga dwai ba me minis nemen ai ki ka jing snat ken jisu hoi bigila ban punya ken ken ba ki kam ke ba phen badi ki jing kit kle ya ki ba ki dei ban shim te try jisu kam tam ha ki bakum ka ni ka por abi dei ban ya leng ba ka bakum ka ni ka khlam te try leng ba ka jing wan jong ka ni ka jong coronavirus try wan hak ni ka poru i ka ba me isnei ban don kat bikirim pe yin kastan oi ken kan rat bam ki don girim pe yin kastan ba ma di jing e ki jing le jing im jing ki don girim pe yin kastan ba ma i ki jing do jing kermen oi don yin girim pe yin kastan ba ma di jing kuslai andre ka ba kum ka ni ka por te try jis be jarap ki bikla ban yai khmet ya lagi jing ki khmat chame namar ka jing yarap kawan tang na me ken jisu be bolong try bonong panim be jing we don kat ban ngi ha ki por jing ki jing im jing baro bagi ma di jing do jing kermen hang tam don te try ban ai jing kermen bagi ma di jing sngursi hang tam don ban ban tian ki yingi bad bagi mat ken ni jing do jing kermen hoi me long jing kermen ang tak jing im jing agi por jing im jing baro try isne ban don kat ken rat bo pham par por barang sa jing jing shakri jing ai ti ame kur khu ken rat bo pham yegi nong tre ki jong me te try jis be na du ki doktor ki nurse hoi ki police pat ki wei pat ken rat bo pham ki badan ka benta ban penyat ken chaprang ya ki bobon ken rat bo ki kam tam ha ko ide ban ai ka jing ya da nam ta jungi ken rat bo pham adwai nam ta ki iwe pe we te try ka ba me minis nei men kur khui ki men ai ki ka met ka ba ko ba khia men ai don kat ba ka jing im ka jung ki te try ji su e but men ai bat scam ki ken kanat ba pedeng ki ni ke ba ro te try men kesan bor ki bikinang la ban tre la ka jung ka kam
binang la ban ya chakamat kerku ken kan rat bapa ya baro te trai jis ki syakri ki cuma ki bedon bentah te trai jis pan penya ye kan ka kam te trai oh ki bedon bentaru ken kan rat bapa pan pun poi ken kan rat bapa kini ki khobor ka tien ka khoi ku kentang cuma lengba ken ki lat ye ka ba mel pli ha pedeng jungi ken ka por dos ngau tu sha skor jung khat ka pahat ki boret bot lot jungi ma pri ki pop rengkang jungi ki bang nangwan pan kat kum ka mon ka ba khoi ka kentang ka cuma na bagi ni borok ni pan ni ka pan aga ketang bot tiang tam baka badan botam ko jong Jesus Christ ulong nong panim ya jungi menta bat syaduk ki bam jukru amen Kum ching ai bakoro rublei ulawan hiar shaka bertei min simba koi halor kado baro jinglom tiet baro pa lapin kut no she did birthday min simba kujing kula rublei jing shep ding jing cruise lai ma rocky lawai da jing rem min sim ha jing duai jing shit ni jing kriat ni habarang rengkian klem pe pindang yai se kiso batian kumula
Ki para bangai biit ngidang haban beteng ya ke jingwan lam ya pi syapi ya ki kubon na ka ketien ublai lengba ke YouTube namarba kini ki por bat kini ki jing beteng ya ki kendon jong kini ki jing pakang kadang yan ka kubor kini ka sngi ngalapen syong nong rim ya ka na ka ketien ke jong ublai ka bangila man syem na ki kam ki apostol kalenong ka maningkong ka dekot ka bakat ar bat kalenong ka baar ka dekot ka baningkong hadu ka basaw ki kintin ki baong kumni anda kumta ki layelik phai se Jerusalem na ulum balakot olip baru babahajan Jerusalem kat ka jinglet sngi sabaton bat anda ki layapoi hapo ki layakiu se ka kamra ka bahaneng bat haba ki layashong u Petros u baru Yohanes u Jacob baru Andrew u Philip baru Thomas u Bartholomai baru Matthias, u Jacob, u Kon, u Alphaeus, u Simon, u Bashirham, u Judah, u para ke Jacob. Kedekot kalenong ke baar, kedekot ke peningkong gong, tian na kelapoi ke sengi Pentecost, ki barok ke ledon lang ke wei ke jaka, te kendit kelawan ke jing sawa na beneng, kum ke erba babek kerhep, bat kala pendap ye ke ying barok ke wei, haka bakil ye syong, bat lapau, haki telit ke bapat penat, kum ke ding, dia kala syang halor uwe pe uwe ki. Bad la pendap iki barok du mensim bakut. Bad kile sedang ban keren iki weipat ki telit. Kat kumbau mensim mulai bor ki ban keren. Pada bangit biit. Kaphang ka bangalabu akin ika janmit. Ru kumju ing ika kubor kalong. Tuwan mensim bakut hanga. Pada bangit biit kendiat. Tungin ya pailang ban penken mau wila dia ke kan ika seni Pentecost. Pentecost kami nak kentin Greek penta kabamut sanpo. Ka Pentecost la itu ka don ka jingya sno bat ka jingle nyam ki ju ka bakila khot ya ka le nyam nyau tayo. Kani ka le nyam nyau tayo ki ju kir ka dai ka jing pen kan mau le ni ka jingle nyam ka baki pen kan mau ya le di ya kata ka sngi ha ka bau blai ula ai how Moses ya ki shipo hukum how lum Sinai. Layatu aki sunran u Jisu baki don ha Jerusalem haka kamra bahaneng baki ap ya kejingwan u mensim bakut kumba u Jisu la hukum yaki bad laong kani kala jaru aki tu kisngi haka baki de kisngi haba ki jiu ki rakhe ya kata ka jingle nyam ka bah nyau tayo haka sngi ka bapenkut layatu bau mensim bakut ulawan ki sunran haka kamra badhaneng. Badai kini kesngi, kalong ru kesngi, balatip ya kini kesngi, kalong kesngi ke bau blai, ula ai hu mensim bakut, hakita ki babut, bat ki banget hau. Para banget biit, hakikam ki apostol, kum mangalapuli mentan, layat hu kanya kini ke jingja, haka kamra haneng ha Jerusalem, haka bau mensim bakut, ulawan hyar haki sunran kum gading. Kilaya keren haki telit, bad kilaya keren ru haka ketien ke jong ublay, kilaya keren, kila mat, ya kata kading ke jong umensim, bad laong kila keren ru haki weipat ki telit. Para banget biit laong, baka ni ke jingja hakam rah bahaneng, hadin ba umensim jong ublay, ulawan ban hyar haki sunran, bad ban le ya ke kamba ke bapela. Kani kal layatu ong ka ktin ke jong ublay kala long ka jingja kabala penlengo ya ki babun ki bayok snow ya kata ka jingja kabala jah ka kamra ka bahaneng nga Jerusalem layatu badon ki bapdiang bad ki ong bakani ka long ka kam ka bapela badon ru ki bakentok biria ki daong balik si kani galay ka kam ka bakini ki senran ki labuat da kawan layatu syu para banget biit bau Petros hadin mula mat badulay pediang yu mensim bakut jong ublay ulam mi syabar banyalap ya ke gospel bat lai hajar ngut ki briu kila pediang yau Jisu ya kini ke jingja ka bapela ka bakerpang lakhot ya ka kata ka sngi Pentecost lani kata ka sngi ka bangi ken mau ya ke jingwan hyar ke jong umensim bakut ublay hangi kum kinong bud bat ki banget ki jong ublay.
Para bangit biid, habang irakhi kini kasngi kabakarpang sa sisin pan. Tungin niya kali aladi, kini kasngi Pentecost, kadon ayu ban kren, ban pengenmau, yang iki Kristan, habang irakhi yaka, hakini kisngi. Para bangit biid, lingbaga ni kajingnya selak ngakwa, ban bo akmat jongi, lang iki laitali kimat. Kibangin niya tayo niya selok, bat niya penken mau yala di hakan ni kasngi Pentecost. Kamat kamaningkong. Ka Pentecost, ka penken mau, yaw belay, uba hok, uba id, uba sumar. Ka Pentecost, ka penken mau, yaw belay, utaw belay, uba hok, uba dap na kajing id, bat uba sumar. Hood labun sin, hakasngi Pentecost, laju ya kren, syapang umensim bakhud, kading umensim, kijing kren telit, kajing yalap ya ke gospel. Para bangay jabi long ba, la don kawi ka balang, kaba hakisngi Pentecost, ka laju penbet, baki para bangay baki wan siki, ying mani, kindaya pong sao. Namar ba, kata rong ke basau, kit jingmut, ya kata bagi orang kading ke jong umensim bakut. Hot par bangai biit kini kilong ki badai banyak keren, hakini kesngi. Handrai hakini kesngi ngakwa banginya pai lang bat nga. Banyak pet, banyak pai kendiat, syapang uta ubalapa ya umensim bakut. Banginya pet, syapang uta ubalapa yung umensim bakut. Para bangit biit, tungin ken mau, bau Jisu, men bau dang don hapertai, ula keren lupa, iki kitien, bat ulay iya ke jing don kam, baki senran, baki nong bot, ki jung u, kinsa don kam. Ngiken mau para bangit biit, madadok bala saknar panayu Jisu, hadin ba ulayap, latep yu, ulamipat, bat haduk kasngi ku bola kiu sabaneng. Hapdeng kini ki jingja, layat ho baki senran u Jisu, ki im, hapdeng ka jing syapting, bat ki rie yala di, na ki sipay rom, bat na ki rangba, nong yalam jiu, ki ba pensitom yaki. Ki don ha Jerusalem, haka kamra habaneng, ki don lang hang tahood, ki duway, Henry ki don ru hapedeng kajing sngorit mensim, kajing snoleng a, kajing sngo pisa, kum kibriu. Henry ka gospel uyonis, kalanong kabakat sao, kadakot kabakat pra. Kaongi kini kikintin, ngam ino kun swet yapi, ngan wan pat hapi. Ongu Jisu kini kikintin, ngam ino kun swet yapi, ngan wan pat hapi. Bat ngiyo iya katakak jingkular, kabau Jisu lakular, hakabau belay, umsim la ino iki senran, hapedeng kajing syapting, henry ki senran kilamat, ya kajing wan umensim bakut, ubalang kabor, kajing slur, kajing pensyat bor, ya ki hapedeng kajing yaleh. Para bangit biit ngasngaw, kajing rakhe, ya ka Pentecost, kan long kabatali, lada ki banget, ki kelet, bat kim ken mau ya kani, ban aingo yu belay, uni u belay, uba hok, uba id, uba ri, uba sumar, yangi kum ki banget. Para banget biid, ngi baro, ngi along kum ni, kum ngi along, ngangait kaday, namar umensim u belay, uba kersyan yang ayapi, uba pensyat bor yang ayapi, uba hikay, uba penkendo, bat uba ay ka jing slur, bat uba ay ka jing kermen. Para banget biid, nganget, bat ngipediang, ba mga bat mapi, ublay umsim yengi marway, leni umsim ikitiki senran marway, leni itiki nong bot, kijang u Jisu, umsim la iki. Henry, bat umsim la ru yang abadiapi, kumbau lakular, ula penpau yala di hangi, lengba umensim jong u. Para bangait biid,
haka jing im ka jonga ka jong pi ngi mat iki jing ngi mat iki jing ele ki jing snosi bat ki jing job ngi la ban yang scam ngi la ban long kum ni ko mangi long hatu para bangai bi pila ju perkat mo bang bamanga bat pi ngi long kum ni kum bangi long kadai namar para bangai bi umen sim jong ublai uba penla yang abadya pi bangin long kum ni kum bangi long wat hapdeng para bangai bi hapaning mengi don hapdeng jong ni ka klam COVID-19 hapdeng jong jingling ba ka jing pisa ndai ngi ai ngo yu blai bingi long kum ni kum bangi long ngila ya ka ban yeng ngila ya ka ban bangila ya ka ban mani bam shakri yu blai kadai ka jing don ka jong umen sim jong ublai kadai ka jing penla ka jing kershan ka jong umen sim jong ublai bangi long kum ni ka bangi long haga ni ka por ka sngi Pentecost ka pen mau yang i ublai uni ublai jongi ubau isa ka lenong ka ba sau pulai ka khot ka ba ar ko ong yiki diki kentin haba melek ling ba ki ngangan long lem bat mi bat leng ba ki wa kin telep ye mi haba me yat leng ba ka ding menom ing lem ni ka thlit ding kanom jilya ye mi namar ngalong utrai ubelai jong mi para bangai bi uni ulang tau belai jong ka Pentecost shu para bangai bi hakani ka sngi Pentecost kum ka rilum kasih jantia kum ki balang kum ki bangai hapo ki rilum kasih jantia ngidon ban ai ngo yu belai namar ka Pentecost namar ka jing one woman sim jong belai ubala penla yiki missionary ka bait jong ina wheels bakin one sigini kilom bad ban ai hanga yapi yaka gospel of Jesus Christ yaki dakto bat yaki way de para bangai bait para bangai bait day hang ni ken balapen pau yakata ka jing it bat ka jing ba ka jing kraw ka jong ublay ka ba mga bat mapi ki kun ki jong ublay hay kin ki rilom ki bait ka jongi ngiyo ken ka gospel ka jong ublay namar ka sngi Pentecost bat namar kata ngi don kam ban penken mau iladi ban ay ka burom ka jingo yauniu blay na marulang ubahok ubadap na ka jing it ka jing isnay ubari ubasumari nga badepi bad uba penlong nga badepi kumni kumangingilong kamat kabaar para mangait biit ka Pentecost ka penken mau ba ublay ubahalor ki ay baro utray bat udang yay tray hado kinikisngi menta kisenran u Jisu kila sakhi ya ublay ubabat ya kabor haladi bat ulap ubapen pau ya kajing tray kajing u lengbau Jisu Christ layetho habala saknar pana ya u Jisu habala tep habala yap pada tep pada mipat pada bola kiu shabaneng bat haba umdan shu apedeng jongki layetho baki senran kila shepting kila ritmen sim bat ngamedur baki senran kidon kata kajing snow haladi hapedeng jong kita ki boro bauni ublay ubajudan bat ni ubajule iki kamba bat ubala penpau yeledi mentakan san umdan shu hapedeng jongi ula lek no lesi ki snow baki eki boro kilakut no handrai ka jingwan umen sim bakut kapen pau bau belai udang penyat iki boro bat ulong halor ki baro uway unong hikai school pen pau ula batay kinong puli siapang ka Chicago airport kabahetam bat kababunkam tama pertay long hakashisngi kadi ka airport kahaban kit kli ya kumbada ki lakngut ki passenger bat katraykam arpusaw kanta bat nyaw tali kisngi uniw nong hikai school pen pau ula batay kita ki ginong snap ginong puli kijung uwang bakalong kakam kabakya
ya kinong penyat jong kini ke airport ban penbet ban penbiang baki ai ke borok kinyak bet ya renti klem kanu ke jing deko bat ulong ru perkat mentawong ya kitong pulih perkat mentawong ke perthai kadon de ki bilion ngut ki briu kadon si ki weipat ki jing tau bat nang ta ke perthai ke hab ban penyat ya ka kat kum ki jing ya renti kikat kum ke jing don kam ke jongka le ka mit ka sngi ka leer uslapat kum ta ter long ba uni no hikai lo ongi ti kinong puli kalong ka ba hadu kata ban penyat ya ka pertai uni nong hikai ula kren ni kinong puli wang ngakwa banyetu ye pi ba ubelai uba penyat ya kini ka pertai bat don kam tang yu blay nama don tang di tang mo badon ya kabor kabala ban penyat ya ka pertai bat ban penbit penbiang ye ki borok klem da don kanu kajing deko para bangit bi kalong kajing shisha bau blay upen ulong ma unong penyat unong penlong ye ka pertai kasam ka baar pusau ka dekat ka meningkong gong ka kendo kalong ka jong utrai bat ka jingdap ka jongka habau belai ulang halor ki iki barok layar tu ru bau belai upen pau ru ya ka jing trei ka jong hang ni ha pertai para bangai biit lanangi pai sya ka bible kelum ngi sakhi ya ka jing trei ka jong belai lingba ki benta bat ki rukam ki baper habangi pa shi ka testament ka barim ngi ke jing trei ke jong ublai lingba ki shakri ki jong lingba ki nong bishar lingba ki sim lingba ki prophet baran nagila pa shi ka testament ka batmai ngi yo ya ke jing trei ke jong ublai lingba u Jesus Christ bat benta lingba u mensim bakut kasngi Pentecost kapenkan mau ya ka jing sensyaru blai ya ka boru blai ka ding ka balawan ha ka kamra ka bahaneng ki jing kren tlit ki bala penpau ha ka kamra ka bahaneng kini ki long ki dak ki ba penpau ya ka boru blai na martang mau ubala banle ini ki kamba ki ba pela kasngi Pentecost kapenkan mau bau belai uba krau uba trei bat untrei bat uyai penpau ya ka jing trei ka jang syakirta ki babam jiku ka jing trei ka jang ublai kalong long layatu ka kitin ka jang ublai ka jing trei ublai lengbau mensim jang kalong banwan ra ya ka jing pentmai ka jing penkaladur ban pen kiem biang ya kita ki iki barok ki bala jot ki bala pat, ki bala pra, ki bala mong, ki bala pang, ban ahe ki, ya ka jing pen kia. Para bangit biit, kalong ka jing maham ken, ha ka juk kapor, ka jing pen ken mau ken, ya gitu, ki biyalek persyak yu belai, kitu ki ba mnget hau, kitu ki badang artatin hau, kitu ki ba persyang bani tenjuk bor bat ublai, kasngi Pentecost kapenkan mau omdon kanu kabala banyele persya banjob ya ka jing trei ublai ka jing trei ublai ulang halor ki boro bat ka jing trei ka jong kalong ka bamayan ka ba pla ka ba omdon bor pertai bala ya ka ban yenu jor lene ban tunjuk ya ka para mangait biid haka jing ya lenti ka jungi hang ni sla pertai haka bangi di ban mat ba bani kendo ye tengko ngi ye ki jing ki jing le ngi shepting ngi rit men sim kum balalong ki senran ki jong Jesus han renga ngai ka sngi Pentecost kan pen kan mau yang apa dia pi bau ni ublai uba mangabat ba pi ngi mani ngi syakri ulong ublai ubahalor ki ai boro bat ulong ublai ubayai pen pau ya ka jing trei ka jong hangi ublai jongi ulong ublai ubaki
ubatray, bat ulong ublay, ubam jubakla, lani ublay, ubam jupen, uba pendep, ki ay baro. Our God is an active God, and our God never fails. Kata para bangit biid, batu ay kataken, kan long yang apa di pikum ki Kristan, hakan ka sngi Pentecost, ka kubor sa sisin pat, ka ba ay jingkermen, ka ba ay jing snow scam yengi, what happening idmat, hi ki jing yale, aka jing im jengi, what happening idon happening kani ka klam COVID-19, layatu ik lapan kan mau yengi para bangit biid, ba amdon klam, Wat amdon kanu kajing kaba don hangni ka pertai kaba la ban nujor ban khanglat ya kajing tray kajing ublay. Hakini ki niat sengi ngalayok bani keren bedui parlok ijonga. Bat ila ong yang sngo sanut yang sngo lenga bat ngasngo kuslay yong ngakli ibalay. Iong namar habang apartheid, yang apartheid, bat kam tam mangidon na padeng ka klam COVID-19. Iong ngasngo lengan, bat ngasngo pisa, ngasngo ba ki ay baro, kilalat no, everything is out of control. Ki ay baro, ikum bakam kampoy syanu. Ngapan kan mau yi, bat ngasyukren yi, bat nga ay man siming ngong ngong pai, bat pet, tungin pet kumni. Habang ipai, siya ka history, jong ka pertay. Kapertay, kaladiban mat, sibun teliki tmaba. Kaladiban mat, sibun teliki klam, iki por, ki pamenswa. Kapertay, kaladiban mat, iki jingpang, ki babunjat. Ki balawan, nang niya pertay. Kapertay, kaladiban mat, iki jing umsnam, kaladiban mat, iki jing klumar. Henry, kumbalong menta, kapertay, kayay long, kumbakayay long. Kamsim la jot, lani kamsim la pra, hapdeng jeng gini ki jeng ki. Ngong ngong namar bau belai, udang penyat mau ya kani kepertai. Bat udang bat mau ya ki baro. Namar katam dan temaba, dan klam, dan kanu kabala ban penjot ya kani kepertai. Kepertai kan yang namar kadai kepertai. Kabau belai ulat tau ya ka, ulat penlong ya ka, bat ulong ubelai ubadang bat ya ka jing penyat ke jongka. Kata para bangit biid kalang ke kubor jong ke Pentecost. Kamat ke balai bat ke bakhatu para bangit biid. Ke Pentecost ke penkan mau bau belai uthe yu mensim bakut. Hangi bangin e trailem bat kum kinong pla kinong saki. Uji sulah hukum iki senran ke jeng Banda kilayok pediang yu mensim bakut kinong play ha Jerusalem, Judea, bat Samaria. Kam ki apostol galenong ke meningkong ke dekat ke bapra. Baraba kilayok pediang yu mensim bakut layithuk bagi senran uji su. Kilalong kinong pla bat kim sim la don chu ke jing shepting. Kim sim kau chu hakmat ki sipai Rom leni kinong yalam Jew. Layithuk syusyuk para mengait biid bau Petros ulayeng banyalap ya ke gospel lai hajar ngut gimensim kila pediang yau Jisu. Kajing yalap kalanang pur nakaway ke jaka sa kaway pat. Kabalangu Chris kalayeng ikibubun jaka. Kakam tray mission kalasdang. Kakam jing penkia kabalajak no sipor menta kalapau biang. Kibaduk kibapang kibasyalek ben menta sosisin kilayok biang ya kalat jongga jing yarap. Kini barok ki jingja kilong namar ki senran kinong bot ukris. Kilalong kinong etrelem kinong pla kibala pendap bat bala penkubor yuki dau mensim bakut. Syu an penkan bau ya ka Mother Teresa. Ka Mother Teresa habala keli ya ka balai pajit bantrai ha Kolkata ha pedeng ki baduk pada pedeng ki papangyang tholi kala juba ngalapen ko ngu ya ka jingkhot umensim ublai bat ngatip unai bor
bangan trei ban pendep ikan ikakam. Kum bangitip para bangit biit ka pertai haduk mentah ka ai burom ya ka jing syakri jong ka Mother Teresa. Para bangit biit lakhot ingi bangin long kisaki kinong pla bamangin le ya kani halaki benta halaki sap ki bau blai ula ai yang abadepi ban penpau yau Jesus Christ syaki weipa ka Pentecost ka pen kan mau yangi bakum kisaki ngila ban pendap ye kani ka benta jong ga jinglong nong saki bat jinglong nong pla om da ka bor da ka jing start da ka jingla ka jongi ni don kam ban long kisaki ki balaya lam dau men sim jong ublai ki bala penkup bor dau men sim jong ublai Sekaraya kalau nang kabasau ka dekat ka benriu lei thu bau blai ula kren hau Sekaraya bon ong yu Serubabel balada men tei ka ying jong ublai kanom dei du pat japom lem ni de ka bor henrei du men sim jonga ong utrai para banget biid habang ilong kisaki kinong pla ngilong ken om nakabantay aladi henrei ngilong ken nakabantau blay mat ngi tray yakakam ka jong blay kumta ka jingla jongi bansaki kanom day de ka jing start da ka jingla ka jongi henrei kandai da ka banghabangi pendem yaladi ngi penko ngu yaladi haka jing yalamu mensim ken open la yangi kilong ying kilong sem kisnong kijala kari kajaka trei kijaka puli bad ki wei de kijaka ki kristan ki deban long ki saki hakine kijaka baro para banget biit ka ktin ka jong ublay ka itu bad ki ladon cibon ki basaki ki jing sisa ba kita ki basaki ublay kita ginong plagi jong ublay ki bayat dau mensim ki bala penkup bo dau mensim kano ka jing trei ka jing syakri ka jongku ka jongki kam julong le no hey namar baki trei ki saki da ka bor ka jong mensim ka Pentecost ka pengen mau bau blay upen kun bor ye kita ginong pla dau mensim bakut unong hikai, unong pentingan, unong pensyat bor, bakin long kinong jo. Para bangay biit na markata lakhot ingi lapan kenmau yangi sa sisin, bahkan ni kasngi Pentecost, lap ublay ula ukot yang apa dia pi, bah manginom long tang kita ki bangay, henrei ngin long ru kita kisaki kinong pla jong u, bat habang isyembe gani gabenta, ublay ula penkre, yau mensim jong u, uban penla yang apa dia pi, bangin le, badan pendep, ya kata kebenta. Para mengait biit, ngidon hapedeng gani kaklam COVID-19, tungin penken mau ila diru, bangiday ban long kisaki kinong playo blay, hapedeng jong gani kaklam. Ngiday ban saki saki waypat, bangim day ban syapting, nday ban yengs kem, bat ban long slur. Ngiday ban saki, bangiday ban blong kita, kibakloy ban yarap, bat ban yakit lem, yaka sitom, yaka lanot, bat ban yakersyan lem iwe. Ngin saki, daka bangin yabut, yaki kendon, kibaka sorkar, kalabu, kenang bangilak ban yaday nu klam jingpang. Ngin saki, bangi syanya, ngi kermen, ngi ay beteng ye kejing mani kejing iu blay, hapedeng jing nega klam, bat ngimju artutin, ya ka bor kejong ublay jongi. Ublay upet, ukmi yangi. Ublay ubari, ubasumaringi. Uni ublay, ubalapan pau, yaladi hangi, hakani kasngi Pentecost. Para bangait biit, ngangit ay kinikisngi, kilong kisngi, para bangait biit, kabangangalasyam, kamtam habang yakren, lingba ki paralok ki parajor. Bat nga ngasyam, ki babun hapadeng jonggani ki jingja, jonggani ka klam. Kalapenlong yaki bakin wat, yaw blay. Kalapenlong yaki bakin nget, haw blay. Ngilay isibon ki jing penpau, bat ka jing pla jongki. Badaduk balawan nguni uklam,
bat laya i baki bun ki briu kila sedang ban wat yau blei kila sedang ban sngau thu ya ka jing don kam ya ka jing alam ka jing don ka jong u blei ki para bangai bi lapan kan mau yang i bamanga bat mapi kum ki bangai la khot yang i om dang se ka jing et nrai la khot yang i bangin long kinong saki kinong pla yau try baru nong penem jungi uji Yesus Kristus. Hakaba penkut para bangat bi kesengi Pentecost kapenkan mau yangi bau blai upet ukmi uri usumar yang ayu pi upen pau yeladi lengba ki jing trei ki jong u lengbau mensim jong u shanga bat chapi badu khot yang abadi pi haka jing ye trei lang shaka kam jaga jing penem kum kinong pla kinong saki ki jong u para bangai bi kumbo unong rai sam u David haka sam kabasan puai upan kan mau yangi bat bakalong ka jing pla haka jing wat ka jong u yo blai bat ka jing rai ka bawang tu wat shim no yu men sim ba ku nang nrei tu pen thamai pat ya ka dot no changa batuan lampat ya hanga para bangai bi tu ai bah ka ni kesngi Pentecost kan long kesngi ka ba ka pen kan mau yang apa di pi bau belai upet baduk mi yang apa di pi badala mangabat ba pi ngi wat yu belai hakum gini por u belai u yai pen pau yeladi lengbau men sim u jong u bat hakum gani ka por lapan kan mau yangi batongin ai to mangin plie ya ki dot nut ki jing khang jong ka dot nut ki jongi ya ka ban pediang yu nu men sim jong u blai u ban yo ban shong ha ka dot nut bada ka jing im ka jonga bat ka jong pi u blai kur khu ya ni ka por bat u blai kur khu yangi lang yu pi wei na ka jing shot score ka jongi ye ni ka tin ka ba khot ka jong u blai ngene duai a tribe u blai jongi ni dap da ka jing sngongo ye me ba me mala ai ngi ni por habang ila ko kun rat ya ka ban yo sngo ye ka ni ka jing kren leng ba ka ni ka tin ka ba khot ki jong me try to ai ba ka ni ka khu bor ka ni ka sngi Pentecost try ka yo jaka ka dot nut ka jongi ba ban men yo ba men sim jong me un yo ye ka ban wan shang ban pen thamai ban pen im ban pen chat bor yangi kum ki khon ki jong me ha ka jing im ka jongi ha ka jing nget ka jongi ba da ka jing shakri ka jingi me pediang ko kan rahat seisin batu ngau yangi ya bangi khot ker pat ya me ha ka kerteng ka jong uji sku sgi duai amen ki para bangai bi ha ka ko por ngakwa ya ka pinya so lang man ka ling bai ni jing rai ibarit ibalengkon ibangayo ya ka lan ha ka ban chna ba ban taw ya ka batu kani ka to ai ba kani ka jing rai kan long ka jing kur khu ya nga ba dingi lang ha kani ko por ha ka bangi sha skor ya ka ngam hakitway jing slopa ngayat kacabang ngamon ngamare ngarunsit ngakunjo yakilum lasno banjop lut ya baro kensan ka pertai ka dungan marway hang dangan yak san lapoy hakakut lat ngapendam ngakurban amlay ngadon kam yami jing sarong jing sumang ngan brat lun maro sa shi sin yo man sim jong mi bangan yo tu watching no yo
sin trong mi nangan cô nong ya lam nong pen thiên cô nong pen chan por ya mi nga don kaman kapor oh ya mi nga don kaman kapor ya mi nga don kaman kapor. Ki para bangait biin hakin ko porpan. Ngini poi sa kabanta ka bangin isim bantalang haka jing duai jong jing yasan. Para bangait biin tung ini silet lang si ublay ka jing jar jong ko por. Bangin pendem lagi kli bangin kapre pi kaman. Bangin yelet lang si ublay haka jing duai jong jing yasan. Ngini duai. Tung ini kan maulem haka jing duai. Ningko nakabanta jongi. Shimet. Kilong ying long sem Kristan. Kabalang ka jong ublay. Hakan ikasngi ka bangi rakhilang kum bat bangi rakhi ikasngi Pentecost. Tungin e duay. Patungin e saad baublay un bagi long ying long sem Kristan ki kun Kristan bat kabalang ka jong ublay. Kinang yay mat ya kabor ka jing yalam ka jing umensim baku jing ublay. Babakin lang long kibarhem mensim hakaban syakri hakaban sakhi ublay. Hakan ni kasla jing ni kapertay. Bat kamtam hapadeng ini kipor kibagini ban mat ikini ki jing ki jing yale. Tung ini ken maulem iki jing duai. Nakabanta ki para bangit ki jongi. Ki badon na padang ki jingpang ki jing sitom. Lada ki don haying hasem hospital. Ngin kan mau ki jing duay na menta ki temen ki kro. Ki dukot kakabalang ki jongi. Ngin kan mau ki jing duay kerpang nakabanta. Kini ki para mensim ki bakordor. Ki bele di ban mat ikini ki jingpang jong kini ka klam. Lada kidon na ka hospital na kidon na ka center jong ka jing shat sumar kidon na ka ri ka jongi kidon na ka leng satlak pateng ini kan maulam iki ki jing duai ngin duai na kamta kini borok bakin yo mat ye ka jing pen kya baka kti ka badon bohor ka jong ublay kan surput surpai yaki kan weng yaki jing pang ka jing stom na ka met ka jongi. Ngin kan mau ki jing duai. Nakabanta kini ki syakri ki jong ublay. Ki doktor, ki nurse, ki nong tray baro ki health sector. Ngin kan mau ki jing duai nakabanta ki nong yalam jong gari ki jongi. Ki nong tray jong ki sarkar ki benta ki baper. Kini ki bala IT ya ka ban tray hukum kini ki por mit babat sngi. Ngikin mau yaki baro aki jing duai bo ublay un a yaki yaka met ka bakot ka bakya ublay un ri un sumar yaki hapadeng jong ka jing syakri ka jong ki baun yada yaki nginkan mau yaki jing duai bo ublay un a yaki ka jing start ka jing syampang ka jing sngorit ka ban penla yaki bagin pendep dia la ka jong ka benta nginkan mau yaki jing duai Seshisin, nagabanta kabalang ka jong ublay. Hot nabanta ki program ki baper, ka bangidey ka ban penbit penbyang, kamtam hukum kini ka por. Ublay unyarap ila ka jong kabalang. Bat unang pensyat por lang bau mensim ujang u. Para bangait bi ito nginapay si ublay ki jing duay. Atray ngi ayngu yeme. Nagabanta kini ka por ka memela khot ingi mangin don ha kini ka jing duai chu ka jing yasan kan rat ngi wan ye ka ban bu ti kini ki jing kerpat ka jingi bat ngi duai ba bingi shania ba meu blai u balang halor ki bora u blai u ba kimi ingi u ba i ingi u ba shat skor ba u ba sumar ngi trai ngi IT kini ki jing kerpat akamat jong me tu isne ku kan rat ka ban pediang ye ki
batu pen sngau batu pen day mame hangi bet iwi piwe ku kan rahan ba me don rengkat pat ngi ba me jubab iki jing duai iki jing khot kerpat ki chungi pediang ko kan rat si ni jing khot kerpat ki jing duai chungi haka kerteng ki jung Jesus Kristus ngipan amen ki para bangai bi kum tu ngelapoi seka benta ka bangin penwai no ikini ke jing shakri ke jing yublai lengba ke ni YouTube channel ku blai shibo ni kinong ishim benta baro ku blai shibo ni kinong ya pen krek pen krum ki bala pen bit pen biang ya ke program ku blai shibo ni pi kinong sngap kinong pet ya ke kuman u blai un kurku baru blai ron kat pat pi ngin se kendu biang sesin pat akini ke sngiu blai lengba ke ni YouTube channel u blai jong ke jing suk un long rengkat bat pi hakani ko por tu ngin ya pediang ya ke jing kurku jong ke jing penwai tu da ai ba ke jing ai ke jong Jesus Kristus utrai ke jing it ke jong u blai ukpa na bom jukun ke jing slok ke jong men simu baku kini ke jing kurku mami na ke jing long lai we blai ke nyai long rengkat bat ngilang i we pi we kum ki bangai hoi u blai ke nyai long rengkat bala ke jong ka balang ke jong me hang ne ber keleng satla ke perthai du kumju naduk menta ba ki ata bom jukut ru amen